Kinong mi khmat jong ka rambrai jerngam constituency bakan tu bi uba bajop penrup MDC ba kimfa Sydney marbanyang MLA kila hiar sya kasnong umwali banjurip ye kajinga kaja hapeneng kinong snong jong ka tekesnong bat ki pulit Asam habai kren bat kinong pathai khubor nakaliang UMDC ka rambrai ba bajop penrup ulong banakaliang jonga kumunong imi khmat rangkat kinong snong ngina penkre ikikot kisla bangin sai khunno da kamukot duma persya e kajingle don bo jong ki pulit Asam na kapor sya kapor bat nginget scam bangin job namaringi don iki sakhi sabut kiba biang bat kiba pakabha lamba kikot kisla kiba nadu kaya jong ka khat pras pa snem ula kular ru ba unsalet ru ban ya kendu yu menteri rang ba kajalla ban penbori u ba ude ban ailat ban register e no e ki dulir khendeu jong kinong snong kiba don ha kathain na pi bat ya baro kitu kiba don ha silem ter kaput jong ka Meghalaya bat Asam Nastunat ba kapulit jong Meghalaya klasim khay kini kam ba klapoy kapor babiang lakim poy kapor babiang atay bon kinsha le ben kibriu ki jongi kinsha sho bat kila ban sha kem ro ta ka jingsim khay jong ni pulit Meghalaya jongi ngila ala ban yadai kini ki jingja ki baro bat nakaliang jongi ngin dikran ta yo SP bat ngala phone do yo home minister ba lakman rumboy bat nget ba nakaliang jong uro unde ki badan kam ban ngedang lagi kendo ban kumno ban na ailat nakaliang jong Asam bakin tombor ya kadong kathang ki kajingja ka hangne po snong umali kamne ka sin ka beningkong nei kala juja na ka por ka por ka ba sosi kalong ba ni ka sarkar Meghalaya jongi ngalaban ong ba nyempat la ban empower ya ki pat ba jong ka tu ka dong ka than da ka ba let's say ka sarkar ka register no ya ki jaka ka per register free registration ya ki jaka ki bahab ai khaput ki baya kaja ki bahab ai khaput henrei lada ka sarkar ka don ya kata ka man shisha ban peni ba ban pen scam ya ka khendau ka siap jong ka boundary la jong ka dei ban kerki no ban pelat no ya kata ka registration ka ba free ka ba ngala ban ong ya ki basa khaput namar ba bun ki briu ki basa kini ki khaput kidang shamjing ba ka yo ka kot bat ki duna ka pisa bakin register ya ka jaka jong ki hapo ki DC office ba pher te nga kentu ya ka sarkar MDA ba kan penkre no da kano kalat kalenti hakaba kan ay kata ka free registration ya ki pa nong snong om tangang ne po kasnong umwali henrei baro kini ki jaka ki ba ha bodar ba kan le no badan kam namar ba nyo i ba da jakum kini ki ngidu e ya ka jaka ka puta henrei lada ka sarkar ka simkhya ka pen register e ya ki jaka tik ka jakaru kane ka jongi ki briu nong snong ru yo e ka suk san barkum ta ter ngila ban wara bun ki development ba pher lada ka kot kasla ka biang nadu ka hima bat hadu ka DC office